Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shnong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Hagi kenta shwa bankut ke jingilap election kat kum ki kendon bala penjari de sorkar jelah ki Nongkyrshan jo kertong shimet na Mawlai constituency uba Teibor lang Pathaw kila pelong da ka jingyat pai ba mentang singi ka absan trik penai rempang arajar kat kendai kat kum ka jingyo jingkhen na ki nong penyat ha kini ka jingyat pai ba bala sedang na ka Shnong Mawlai moro kidon hadu kendai spa tli ki thok arshaka bat san spa tli ki kali balanya de ki Nongkyrshan jo ne kertong shimet kila yat pai ba ka Shnong Mawlai borok kawe da ka bakawe ru ikilama badan ya kadur jong torchlight kabadi ka sharp jong uba Teibor Pathaw hakini election uba Teibor lang Pathaw ukertong uba aireng hakini election ulai lam nakhmat hakini ka jingai pai ba balas dang na Mawlai moro bat ya ter sya surok Mawlai modat baki bat her pat sya Mawlai moyong bala penkut ikini ka jingai pai ba hayeng sa jong uba Teibor ka badan ha Mawlai modat baki